khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Inner Line Permit ka dei kawei na ki mat kiba baroh ki ju mih shakhmat ban pynpaw ba ka long kaba donkam ban pyntreikam ha ka jylla ban ïoh ïa ka jingïada na ka jingwan rung kyrthep ki briew kiba nabar. Ban pynsawa biang ïa kane ka jingdawa jong ka jylla, ka National Hynñiewtrep People's Federation ha ka 2 tarik u Rymphang ka la phah da ka jingthoh sha u nongïalam ka liang pyrshah ka Parliament u Rahul Gandhi ban kyrpad ïa u ban kren lem halor kane ka jingdawa jong ka jylla hapoh Lok Sabha, khnang ba ka sorkar pdeng kan pynkloi ban pyntreikam noh ïa ka ha ka jylla. Haba ïakren bad u President ka HNPF u Bah Andres Nongkynrih, u la ïathuh ba ka seng ka la phah ïa kane ka jingthoh sha u nongïalam ka liang pyrshah u Rahul Gandhi ban kren lem ïa kane ka mat khlem da ïaid lait ïa ka sorkar jylla. U la ong ruh ba dang shen u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma uba la kren ba ka jylla ka donkam ïa ka ILP. U Bah Nongkynrih u la bynrap da kaba ong ba ngi la ïohi ba ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka la mynjur ïa ka resolution ha kaba baroh 60 ngut ki MLA ki la ïasoi lang, hynrei haduh mynta kam shym la urlong satia. U la bynrap da kaba ong ba lyngba ka jingpyntreikam ïa ka ILP kan long ka jingïada ïa ngi ki rit paid khamtam ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ka seng ka kyntu ïa u Rahul ban kren ban buh jingkylli ïa ka sorkar pdeng lano kan pynurlong ïa kane ka jingdawa ki paidbah. U la ong ruh ba ki jylla baroh ki don ïa ka ILP kum ka Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh bad wat ka Manipur, kaba dang shen ki la ïohi ba ki briew kiba rung sha ka jylla ki ai ka jingtip kaba shai katno sngi kin sah bad ka jaka kaba ki leit. Kam don kata ka jingshah ktah ïa ka kam jngohkai pyrthei. Kumjuh lada ngi pyntreikam ha ka jylla baroh kan long hi kumjuh. Shuh shuh u la ïathuh ba ïa kane ka jingthoh la phah lyngba u MP ka Shillong u Dr. Ricky Syngkon. Na ka liang jong ngi kum ka seng National Hynñiewtrep People Federation, NHPF, ngi don katne na ka liang jong ngi ka seng ba ngi la phah ïa ka memorandum sha u nongïalam jong ka liang pyrshah Rahul Gandhi ba dei hapoh Parliament, bad ha kajuh ka por ruh ba dei u nongïalam jong ka seng Congress. Te na ka liang jong ngi ngi la phah ïa ka memorandum ban ïakren halor kane ka subject ka jong ngi kum ka seng ka ILP. Haba ïadei bad kane ka ILP ngi phah sha u Rahul Gandhi khlem da ïaid lait ruh ïa ka government ha kine ki khyndiat taïew ngi ïohi wat u Chief Minister jong ka Meghalaya ba long u Shri Conrad Sangma u kren ba u ong ruh ba ngi kum ki rit paid jong ka Meghalaya ngi donkam ïa kane ka ILP. Bad ngi khlem da ïaid lait ruh ha kiti ki por ba ki la ïasaiñ ki 60 ngut ïa ki resolution ïa ban phah shapoh Delhi. Te ngi ïohi ruh hangto ki 60 ngut kiba la ïa phah ïa katu ka resolution haduh mynta ngi ïohi ba khlem pat implement ïa kane ka ILP hangne hapoh Shillong ka jong ngi. Te kum ka seng haba ngi don hapoh ka committee jong ka seng, central body, ngi ïakren na ka por sha ka por ïa kane bad ka rai kaba khatduh jong ka seng ngi la rai ban phah ïa kane memorandum sha u Rahul Gandhi, u nongïalam jong ka liang pyrshah hapoh Parliament. Te ban ngin pan lane ba ngin ïakren ïa kane ka ILP kaba dei hok ïa ngi kum ki nongshong shnong lane ki rit paid ba ngi dei ban ïoh. Namar balei kan long ka jingïarap na ka bynta kine ki rit paid ki jong ngi. Ïa kane ka ILP katkum ka Eastern Bengal mynshuwa la mention ruh hangto, naduh ki la ong hi ruh hangto, naduh ka 873 ki la pynmih ruh ïa kane ban provide ïa primary tertiary foundation for the ILP system na bynta kano kano ka kynhun ki rit paid ki jong ngi. Te ngi la kren ruh, ki kren ruh hangto ba ka don hok ba kane ka ILP ba kan ïarap ruh ïa kine ki rit paid. Mo, ba kin ïarap ruh ïa ki rit paid khnang ba kan kham biang ha kaba ïadei ha ka kam ka jam. Let's say kaba ïadei ha kine ki rit paid ki jong ngi kiba long ki Khasi, katkum ka juk kaba mynta ngi ïohi ba lada kam don kane ka ILP ka mut ngin ym don kano kano ka protection na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Phi ïohi ba kane ka protection na bynta kane ka ILP ba ngi buh ha khmat eh ïa kane ka ILP ka long protection na bynta kine ki rit paid ki jong ngi. Phi une u bar jylla uba wan nabar u shim kumno, u shim u ban wan ban tyllup syndon. Ym tang une u khar India uba lah ba wan ban buhai shnong hangne, hynrei ngim kheiñ wat tang ïa u Nukher India ruh, wat ïa kiba na bar ba na Bangla ki wan ban ïuh kjat hangne. Kum ïa kine ngi dei ban rat dyngkhong lyngba kane ka ILP, Inner Line Permit. Te ka kren shai ruh ha kine ki constitution jong ka ri India, ka jingïarap na bynta ki rit paid ha ka article 244. Bad ka kren ruh ha ka 275 bad kumjuh ruh ka kren ha ka article 19 clause 5 jong constitution jong ka ri India hi, ban ïarap khamtam eh ïa kine ki rit paid naduh ki por kiba mynshuwa ka la don. Hynrei balei pat haduh mynta ïa kane ka ILP kim lah ban pyntreikam ha kane ka state ka jong ngi. Te haba ïadei ka don ruh katkum ka act lane ka article kaba 7 ka kren shai ba ngim donkam ïa ka ri India ba ngin, na ka central government ba ngin implement ïa ka ILP. Wat ka state government ruh ka lah ban implement ïa kane ka ILP. Hynrei ka aiñ jong ka state ka ïatyngkhuh noh bad ka aiñ jong ka central government, hynrei ka aiñ jong ka state pat ka ïap noh. Te ngi donkam ka jingsupport na ka liang jong ka central government. Te ngi buh ruh ka jingkyrpad ha u Rahul Gandhi ba un kren kein, un kren lano ïa kane, ba un ai ïa ka ILP hangne hapoh Ri Lum Khasi ka jong ngi. Lano un ai? Namar ka ILP ngi la donkam. Katkum ki juk kiba mynta ngi ïohi ba u Dkhar u wan hangno hangno, u wan shong, u wan sah hangne hapoh Ri Khasi ka jong ngi. Ngi shem ba u Dkhar u la nud ban jrong kti lane ban pynïap, ban leh kino kino ki kam kiba sniew. Hynrei kane ka dei namar kane ngi donkam ïa kane ka ILP. Haba ngi ïakren bad khyndiat ki state kiba la ïoh ïa ka ILP, naduh Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh bad kumjuh ruh ïa kane ka Manipur kaba la shu ïoh thymmai. Peit kine ruh mynta ki la sdang hi ban uno uno ba wan hangto ki hap don da ka sngi lane ka limit. Hynrei kam shym la pynwit ïa kita ki nongleit nongwan kiba wan jngohkai pyrthei. Kam shym la pynwit ïano ïano ruh ban wan kai shane shapoh ka ri ka jong ngi. Hynrei kin da wan ruh kin wan katkum ki kyndon jong ka aiñ kein. Namar ïa kane ka ILP ruh ka long beit thik katkum ka kyndon jong ka aiñ. Ngi ong bad ngi kyrpad ruh ba ka sorkar Meghalaya kan shim khia halor kane ka ILP. Te ruh ïa ki nongïalam ki jong ngi ba ngi la phah ïa kane ka memorandum shapoh u Rahul Gandhi lyngba jong u MP ka Lok Sabha jong ngi u Dr. Ricky Syngkon. Khlem da la ïaid lait ruh ïa ka seng VPP ha ka jingïalam jong i Bah Ardent. Te ba khnang ba kin shim khia ïa kane, ba khnang ba u rit paid u jong ngi un long uba shongsuk shongsaiñ. Bad ba ngin ym jah noh na kane, ba khnang ba ngin ym jah noh na kane ka ri ka jong ngi. Ïoh shipor ha kawei ka sngi ba ngi kum ki rit paid ngin sa jah noh. Namar balei? Ha ka jingtyllep jong u mynder shisngi. Wat da ngi leit sharum shaneng ruh bunsien haba ngi peit mynta la kham bun ba ngi ïohi ban ïa u nongwei ban ïa u trai shnong trai jylla lade. Ïa kane ka shithi sha u Rahul Gandhi ngi la dated naduh u 2 tarik bnai Feb 2026. Na ka liang jong ngi ruh ngi kwah hi ba na ka liang jong u Rahul Gandhi ruh un kren ïa kane ka ILP kumba u kren hi u Dr. Ricky Syngkon hapoh Parliament. Namar katkum ki news kiba ngi ïohi, u Dr. Syngkon u la shim khia haba ïadei bad ka ILP lem bad ka Eighth Schedule lem bad ka ktien Khasi ka jong ngi.